Ka Khasi Poetry ïa ka jingkhlad noh i kpa bakhuid Pope Francis. Sha lyndet ka ri ba jngai, mynta phi la leit noh. Jingkyrkhu Blei khadduh ngi ai ïa phi sha lyndet ki lyoh. Khublei shibun ki jingleh bha jong phi ïa baroh ka ri Khasi. Phi la pynïoh ki nongsharai babha, ïa phi ngin ïai kynmaw baroh shirta. To nang kyrkhu ïa ka balang ha satlak ka pyrthei, ba kan nang roi ka suk ka saiñ bad jingaiei. Kumba phi la shakri naduh ka dohnud, to pynroi ïa ki nongsharai ha ka balang lyngba ki dienjat jong phi ba kin ïai bud. Ai ba ka mynsiem jong phi kan ïoh jingjahthait bymjukut ha ka lynghoh kti jong U Trai, bad ka jingshai bymjukut kan tyngshaiñ ha ka mynsiem jong phi, ba phin lait na ka jingkhang ka dujok. To U Trai uba phi shakri un pyllait ïa ka mynsiem jong phi, ba phin jahthait ha ka jingsuk. Amen.